officers kile ya kanu kanu kam tam ya ka dei kum kini ki kam ka don kam nang kong ya ka konsol dari ban kenjok tien rengkat bat ki em ki badai bat pet ya kata ka kam ya ka bala sam shi ki dukan poidong la sam shi ki dukan ki barat ki baria ki ba ka jingyo ka choki ka long tang shispa arspa tingka haga shisngi ngasngau ba kani ka kam kala dei ka kam ka ba pencak burom ya ka council ka jungi barak kawai Temu penjak buram ki ofsar ya kau VPP haki SADC. Hangning satu cai. Lengba ka jingkren jong iba edi karumnoi. UMDC jong ka maulai constituency. Balai sisa ki ofsar. Kinut ban isu ya ki slip krong khajana. Syaki pajba ki bayo ya ka kamai ka barit haka sisngi. Klem ka jing kenjok ketin ya ka isi jong ka SADC. Balai Piyaj lat naka jing hukum bat naka jing betha jong ka isi jong ka SADC haka jing syate ki ofsar kim dei ban yaj lat na ki jing hukum jong ka SADC haka jing sya haswa ba phin isu yakino kino ki khajana phide ban yaslok swa bat ki EM dan ki executive members kiba they in charge yaka professional tax ke balai pi shu issue claim ka jing tha bat claim ka jing aslok bat ka SADC kane kalong penkhen yaka riti sensar jong kari India hapu ka section namar ka constitution jong kari India kala ai ya ka section ya ka jala mekhlaya namar bak ki breu ki basyong ha mekhlaya ki de ki tribals kumta kalai ya ka sekshedul bat lingba ka sekshedul lai bor ya ki district council bakin penyat ya ka khandau ka siap kamtam ya ki khajana balai ma pi ki ofsar pi ya itlat ya ki jing batha ya ki jing hukum janga ka SADC ndai pi lek krong professional tax ki pajba ki ba su im sngi tang da ka ba di waidong da ka ba kamai ret yo kamai tang sispa arspa tingka haka sisni te ba pli kalong kumba yurot bat nyon ben kenyaki hajaka ba kenyo ban pendap ka bisa ban thit jing thit kenyo su chano lada phi krong khajana ki ba pli te ka jing yatlat jong ki officer kalong kumba penleran ya ka isi jong ka VPP hak SADC namar de ka VPP ka babat ya ka jing penyat hak SADC te ki breu ki bom tip kila keno bet ya ka VPP kan namar ka de ka VPP ka penyat ya ka district council hapo ke SADC te ka jing isu jong ki ofsar ya ki slip krong khajana ki pajba kalong kumba penjak burom ya ka isi jong ga VPP hak SADC pi ki ofsar pilong khamapo ban ya ki political executive ki bedai ki MDC namar ya ki MDC lajir do pajba kabor ka syong hak MDC wat ka constitution jong gar India ru kala penkubor kalai bor kham hakmat ya ki political executive ban ya phi ki officer namar ma phi ki officer phi de ki syakri jong ki pajba bat phi de ru ki syakri sarkar te kumta kabor ka bakham halor ka syong haki MDC bat haswa ba phinle ya kino ki kam phi de shwa ban ya slok ban ya konsol bat ki MDC gen Pimla bansu isu mapi klaim kajinya slok bat ki MDC namar raja kano kaba long persa ya ki pajba de kin keno baca ki MDC namar ki MDC kite ki balaji de ki pajba te kalong kumba penleran ya ki MDC kan kamtam ki babat ka isi hapo ke SADC te mapi ki ofsar
kumbangal omentan ba pilong kamapo wan ki MDC kumta pidei ban ya kontrol swa haba pile ya kino kikam pimde ban ya lat naka isi jong ka KHDC pi ki ofsa lada pile bomde pilaru ban sha impeach lane ban sha wengkam bat lada om wengkam ru lada pila le ikam bomde lada bon ki ba komplain pensha transfer keleng bat kaju jaru haki office sarkar yakine ki officer ki ba le yaki kam bomde lada don ki ba komplain ki sha transfer baik naga puar sekpua pilai ihi baki officer kim june haka juga office namar ki sha transfer keleng lada don ki ba komplain takadau mapi ki officer hoi pide ki permanent executive bat katem gajung pi kalong permanent nrei ki bakam halor ki de ki political executive wat la katem jongki kalong tang sansnem namar ya ki political executive la jedu upajba te upajba ulai bore ki kumta pide ban hap haka jingtha ka jing yaslok bat ki political executive pi ki officer pimla ban surai marwe kare ka jing kentu ka jonga te parlok saya sabha ya ka jingkren jong iba edi kharumno pensa sai hakane ka video kani ka kam kelajia hakiwei ni kisnong kibadan apa konstituensi ka jonga but lengba na kini ka jingja ka sami kini ki eke baro hakapor ya ka bala sam ya kini ki notice sheki dukan sheki dongshong dukan kiba pher kiba klem da jer kerteng lani kiba klem da la ban penchisha bagi ni ki dukan ki dei ki jingbi kiba katno tenrei la sam ya ki notice sheki baro habala yo ya ki notice kini ki pai ba nongshong shnong ki badan apa ka konstituensi ka jonga kila pentep kila phone ki donru ki balawan mi na ka bataban yathu ya kini ki baro kum wei na kinong mikman ubadon ya ka jingket kli ya la ka jong konstituensi bat ya ka council hi baro ko we kala pendiau bat kala pendap ya nga da ka jing perkhat ki babon kumno kini kila banja haka ba kum kene ka por ya ka ba la shurai la ni la se la shupha damanur mano tadai nomor kata hakaba nga ngala perkhat ya kene ka kam ngalai pentep ngalai phone ngalai kran rengkat bagi EM rengkat kibadai ban pej ya kene ka kam rengkat bagi kiwei de ki MDC handrian bangilayo ya ka jing snotho ka basyai tadai nomor kata ngala pentep la ni ngala yathu syakini ki paj ba nok song snong ka jonga kibayo ya kene ki notice bakum ba pilayo i hagi media ki ba pher bana kaliang jong isiam ila dapat pensyai bakatu ka notice ya ka bala pha sapi ila weng no shwa support la pensange no shwa namar bakatu ka notice kadai ka bala pha klem ka jingtep na kaliang jong isiam na kaliang jong ki MDC ki badan kaliang sensha tadai namar kata ngala penpau ya ka jing sngo kamen ka ba shikadai bana kaliang jong isiam klem shong thai henrei wat apreng jong kani ka kunrum kenram ka bakum kani ka lami aka por ka balengkon reina kaliang ka jong ila kloy ya ka ban shim ya ka jingket kli ya ka ban penshai dan ya ka ban pensngothu ya kini ki paj ba nong shong shnong ki badan apok konstituensi ka jonga tadai namar kata shong kunor badan buram ngasngau ban penpaw kani ka janmiet ka ba menta ha ka ba ki officers ki le ya ka no ka kam tam ya ka ba dei kum kini ki kam ka don kam nang kong ya ka ba konsol dan ya ka ban kenjok tien rengkat bat ki EM ki badai bat pej ya kata ka kam tele se la da kalong hak ku pakum kene ka por hak ba kum kene ka klep mat ka ba ki kile kala wanra ka jing om dei ba ong ka pan le rain ta ya kene ka isi wat nom snu tho bakla ba ka pan le rain ta kene ka isi ka bangilam henrei ki paj ba ki keno ya kene ka council ka jongi barok ka we te dei na mar kata nga sno ban ong hak kene ka por ka ba menta lada ki le ya ka ba kum kinu ki kam sngau bha dei ban yak perkhat la ni ban yak kenjok tien hoi kila don lupa henrei tangkum ka jumburom
na ka banta jong kita ki em ki bade ban pen don kam ya ka ban kenjok tien rengkat bat ki tuhan roi ka ai ka ba na ga liang ka jong ki officers ki tep ba ya ki nu ki dukan dan ki nu ki jaj kam ki ba ki dei ban siu ki pitak bat ki nu pat ki jaj kam ki ban pat dei bat siu kat nu ka jing yo ka jong ki ba ha ban siu kat nu ka jing yo jong ki ban pat dei ban siu dan na ga liang ka jong ka ki la kham sngo tho kham ba namar ki la trai bon bon sam ha ka ni ka kam tinggal terai bakani kekam ya kebala sam shiki dukan poidong la sam shiki dukan kibaret kibaria kibaka jingyo kajongki kelong tang shispa arspa tingka haga shisngi ngasngau bakani kekam kala dei kekam ke penjak burom ya ka council ke jungi barak kawai namar maki kitip khamba ya kata om dei bakim tep wanom ong ba kini kilale dei namar baka jing bom tep ke jongki kitip kanno don kam kanno ka jing trai ke jongki baki don kam ban sewi ke pitak kanno ke jingmi ke jongki hakai sistem ki hab ban sewi ke pitak henry haba ki pej aki por ki ban shwa ye ki dukan kwai dong om jodon ban sami kita ki notes ye ki dukan ki barat barya om jodon om jod sami kita ki notes henry balai ka jarang khat tang hagani ka por ka bamanta haga jingelam jaga voice of the people party dei nomor kata ka voice of the people party ka yang hakan nongrem ka bakhoi nadu ka por ka sedang haduk kani ka por ka mentabat haduk ki por ki bansawan dari nomor kata ka voice of the people party kum bakla penbena ya kata ka jingpen bena ka jongka bengin trai ha kanong rem ka bakhoi dari nomor kata ka khot ru ya gini ki officers ya ka baken ai ya kata ka jingpen shai balai bikit sam ya ki notice